mat shua bangin poi se ke jing kren priang tung ini pen ngan khot shua i secretary ba in ya thu ya ke program ka bangi dei menta ka step ka program nakabentakan di kejing rakhi kejing dap chispa nyu pusan snem kanaban sawian ka balang nong sawlia hakapor khatwei beji haduk khat ash teng nyo e kejing seng pli ya umau tablet chairperson the Mrs. Sweet Mary Rapthap ibelong i chairperson jong kejing seng kenthai KGP assembly police dang badwai the Mrs. Pierre Lightmead i chairperson jong kejing seng kenthai Sora Presbytery inyo ru kejing kren priang nakabalang the Reverend JM Pasa ibelong i pastor in charge kabalang jingkren lengkot na Mrs. Pretty Paslin belong General Secretary jong ka jing seng kenthai KGP Assembly inyo ru ka jingkren bat ka jingpli ya umau nong rim dai Reverend GS Litan belong moderator jong ka KGP Assembly ka jingpli ya umot ngin mi habar inyo ru ka jing penher balun dai Mrs. B Merthong iwe niki ex chairperson ka jing seng kenthai KGP Assembly Hadirin ngin yo arui kejing ruai kerpang nak standing choir jong ka Sora Presbytery. In release rui ke memento da Mrs. Melty Maris Lengdo iwe niki ex chairperson jong kejing seng kenthai KGP Assembly. Kejing penbena ke benengkong nak kejing seng kenthai KGP Assembly kebaar nak kabalang nong saulia. Mat hadirin kata ngin penwai kejing seng. Din melawai kejing seng pat. In sayo ya kejing ot ya ukek. Haplau jong kenika ying meni iban ot bat banduai naga benta ukek ilapan be ye Reverend R.R. Rapsang ibelong Administrative Secretary KGP Assembly kong chairperson kini galong program jong kenika por ka pemerintah shua bangin sedang ya kenika jing seng ka beneng kong ngakwa ban pediang snobha Kajing seng kenthai KGP Assembly kapdiang snobha ya pi baro iwe pe iwe kibalia poi syakani kajing rakhi ke bakerpang jongi na kabenta kajing dap sispa nyo fusan snem kajing long Kristan kan nabon sawian kabana maumlu hakabala penbaptis ya karu hakani kabalang hanong solia daw sahab Reverend William Lewis missionary Banari Wales bad kumangala ong menne balapan baptis ya kahang ni haka kan riu terek ubanai Julai kat praspa saupupra haka ni kapor ngi ke jingi seng kenthai KGP Assembly ngi pediang snobha ya pi syaka ni ke jing rakhi jubilee ke bakerpang bad haka ni kejing rakhi jongi kat nongi dap da kejing sngongu yo blei ubala betin lenti ubala ya lam ubala sumar sukeringi bat ubala ya dayengi nasibun ki haka jing em ke jongi iwe pe iwe bat kumjuru ya kani ka balang ka bapediang hangni haka ni ka por ngi dap da kejing sngongu yo blei ko mangalayay ban bat nganom la ban jer kerteng iwe pe iwe kerteng ya ki baka jing seng kenthai kala khot snobha nrengan sujer katukan ni moderator pastor reverend moderator ngi pediang snobha ya pi syaka ni ka jing rakhi jubilee jongi ya ka jing pelaj por jong pi bat ya ka jing snobha jong pi ban pediang ya kani ke jing khot jongi ublei undon rengkat lembat pi namar ngi kwa ya pi ba pin wan pli ya une mau sa jing kan mau ya ka jing long Kristan kani ke kenthai khasi ke beneng kong hagari ke jongi bat kumbala ong menta ka dap sispa nyoposan snem aingu ublei un kerku ya pi pastor i Reverend GS Litan moderator juga KGP Assembly nang tayo senior executive secretary ka KGP Assembly Reverend S.R. Khar uba in charge ya kejing seng kenthai KGP Assembly
Bandan rengkat lembat ni, badaka mensim ka bakkemen, ila pediang keluit mensim, banya don lang bat ni. Nang tayo, Administrative Secretary KJP Assembly, Reverend R.R. Rapsang, iniru ibala kloy ban yarap yangi, banya sim bantalem, hakan ika jing pendan buram jongi, yakan ika jing rakhi Jubilee. Kumjuru yakin nongkit kam jeng kesora presbyteri ki pastor bat kiwei ki bala banyadon rengkat bat ngi nang tangi ai ku blairu yaki temen basan kamtam yau pastor in charge jong kani ka balang ngi dap ta ka jeng sngongu ya phi ka balang ba phila pediang sno bha yaki ni arsingi ban pelaj por khnang kamtam kumbangi tip ba ka jingkim jong ki program jong kani ka balang nrai kilia le sitam ban pelaj yakini kitarik khat khandai ba arpau terik banginyo ban rakhi pendan buram ya kani ka kentai kristan ka beningkong tingi penyang subhaya baro ki khot jong ka balang iwei pe iwei ki bala banjadon lang ban ngi ha kani ka jingyaseng dakamen sim ka bakmen pilap diang ya kan ya kejing rakhi jungi kapor kalong kabalengkon ngis ngau thu hadukat no ba piliat tresitam ki ying kristan ru kumju kejing pen kre jong pi ublei undan ram rengkat lebat pi namar balei ba pi i ya ka kam ke jung kenran bad dei kani ke bala penla ya ke balang bahkan yale sitam ban penbit penbiang yaki jeng don kam baro ngi kit khot jong ka jing seng kan thai KJP Assembly ngi kit bok kit ruang yaka balang hang ne hanol saulia bakanang yai saprang bat bakanang roy haka met bat kam sim haka besyakri ya ublei ngi pediang sabharu iki kwayar baro ki bangelia khot haka ni ka Jubilee ka jongi bat ngi ngit scam baka jing la kloi jong pi kan pen sngan yangi bat kan pen rhem ya ka jing sekri blai jongi ha kan ni ka balang ngi ai khu blai ru ningi pediang snobharu yakinong shandur kinong ring dur bat ki good news TV ki ban yarap lem yangi ban penmi percay ya kan ni ka jing rakhi ka jongi balang ba ki ni ki media ki paralog ki jongi ki bom simla ban poi hang ni let's see ki la ban yoi bat ki la ban tip ngi pediang snobharu yakin nongkit kam ki khot be ki delegates jong ke jing seng kan thai KJP Assembly ba philia wan ki jaka ki ba jan ba ki chingai kumju ublei ula isen AFP ba philia poisuk ha kan ka balang kumju ro ki nong mi khmat jong ka sinod mi ngi sinod sepngi ka sinod pedeng ngi pediang snobhaya pi baro syakani ka jing rakhi jongi ban pendan buram ya ublei kublei shibun ya baro ladanga kelat yano ban pediang snobha ban shim bangala pediang snobha ya baro ki balia poi hangni suwa bangin sedang jongi ni pendem hak jing duai au blei ubau pa chungi ubah beneng kanong idap da ke jing sngongu ya mi ko try ban ngi ai ngu ke jing don rengkat ke jong mi ko try mamila isen ko try ke jing seng kan thai KJP Assembly ka ba yang hang ni ko try hang ni ke jaka ban pendan buram mi ka kerteng ke jong mi leng ba ke jing long kristan jong ka ni ka kan thai khasi ka ban ningkong ha ka ri ke jongi ka na bon sawian ka ban ka snong mo mlu ai ngu yo blei bola sei ka ni ka syakri ke jongi ka bala pediang ya me try ha pedeng ki jing ki babun bat kala yai ne hadu bakut kerkuat raya kan ika por ka balengkot haga mengin rakhi ban pli yu ne umau sa jing ka mau tu isne yang iki khun kan thai kumjuri ki rang ba ki ba krishan lem yang ki ba pen sngan lem yang ko try tu isen ki baro ki program ki bangin sependem kin long ki bia de blam ba kamon ke chumi ngi aingu ko try ba mila ai hang ya ka mariang ka ba biang bangila ban mani
light lui bat ban pendep iki program baro kerkuat yang iwe pe iwe pendap yang iwe pe iwe dong men simple ucumi mangin tray ko try klem jing septi mangin sir hemro man tray ya ka kam ke jumi simti yang i yakinong ya simbenta baro nadu sedang But I bang mensim jong mi ko try un persat halor jong iwe pa iwe but aga jinkmen ko try ngi pendan buram ya ka kerteng ke jong mi sngaw ya ka bangu jong ngi pani kini ka kerteng try bo no pen im jong i Jesus Christ amen. Ngan puli kendiat nak ketin ke jung blai tang artili ki dekon nak sam ke bisit paksan ke berengkong ba kebaan atau aingu how dry to khot kerpat ya ke kerteng jung u doa ruai ya ki jing ya ro ha u do ya grand sepang ki kam ki ba phlai jung u Dole tau buram haga kerteng ka baku jung u ai bahkan kemen ka donun kita ki bawat yau try bleun kerku ini dingin sedang nak barwai ke jingruai ka ba sanspa nriu pokendai you blay long ka buram ki kam bulale lukun ulapha bayangi u ai la ke jing im ka kuna ban siu ka kredap beneng upli bakin rung ki briu do ya ro ya utrai ngap perthai ba ukren do ya ro ya utrai phi ki benriu shatmen do wan do jisu ukun sha ukpa ai buram ya u bolale kampla tungin ya ying lang baro manrwan You blay long ka buram ki kambu lale lukun ula pa bayang u u ai la ka jeng em ka kuna ban siu ka kerdop deng u play baken rung ke Jeng im hai ki banget ukular ban ai nong pop uba krau tam blawanda yes kam ka jeng ma bat jeng so u jesu on chang to ya ro ya o try ngap perthai ba ukran to ya ro ya utrai piki ban real shot man to wanda o jesu o koncha upa ai buram ya o bulale kam Kam ke ba krau ola le a perthai da uru ka do no jing man ka yai slay henry kan sa long jing pelakam pala ondaya o Jesu in your
สุภาบันควัดกองสเปียร์ไลท์เมียดเป็นสุภาบันบุรีจวาย Aswa bangin nyapai so play ke jing duai. Nyo ben sa skori ktien ke bakuit ba ke basisa ke jong u. Ka bangin la man sem na ki probab. Ka lenong ka bakhat saw ka dekhot ka banung kong bat kum juru na ka ju. Ka kitab na ka lenong ka ba lai powei ka dekhot ka basipo bat ka ba lai powei bat kum ju na ka kitab kisam ka lenong o ka nak kitab kisam ke bakhandai po tang si khot ke bakhat nhiều ki tien ki ba ong kum ni ka breu ka bastat baro ka te ya la ka yeng henrei ka ba bi ka liet no ya ka dala ki chong ti ya ka breu ka ba bha u ai bala ban sem ya ka tu ai na ba ka dor ka chong ka kham kor sibun ya ki rubi tu ai haka na uso ki jongka bat tu ai ba ki kam jongka kinyero yaka hak kherdop jo ka jingi tanat utrai u play jongi kan long halo jongi bat pens khama me yaka kam ki jongi halo jongi sisa kain jo pens khama me yaka kam ki jongi u play un kor ku ngala sa score ki ni jong tu nyala u play ki jinwai ko blai ko pa chungi upa bleng ngi ai ka buram bar ka chingu bar ka chingero ka batang samehi blai chungi ubadap da ka ching e ki ching isnei bad ubla da karkhu e yangi kum ka ching seng kan thei KGP assembly ngi ai ngo ya me ha kan ka clip ma chong kan ka step ba chong kan ka ski ka ban reu chong kan ka tayo ya ka ba mele ya lam yangi iwei pi iwei ki dekhot bat ki nong kit kam jong ka KGP assembly baro ya ka bangila banye poilang kat ni hapo jong ka ni ka balang hang ni hanong saulia mele ya lam ya ki lenti ya ki ba e bat ki ba khoram bat ki ba kalai bada ka jing e play ka jong metrai mela kerku yang i wei pe wei bat ngila la ban poi suk ha ka ni ka jaka hang ni ha ka balang hanong saulia ngi ai ka buram ba ka jingu ya me aplay namar ke jing kerku ki jong me ki ba me la kerku e ya la ka jong ke jing e sang kan thei KGP assembly ba me la pen yo hangi ko try ya ka ni ka lot ba ka ni ka kabuk sia bangin don na po jong ka ni ka balang na ka banta ka ni ka ski ban yo ya ka ni ka jing e rakhe ban don burom ya ka jing dap sis pa nyo po sans nem ka jing long kristan jong kan nabon sawian ka balong ka kan thei ka ban nang kong e ka bala pdiang yemi na peneng ki kun kan thei jong kan ka ri ka bi e ki jongi try jisu bi e ha kan ka por ni duai yemi ha kan ka clip mat ka bamenta snow sin ai ban the bok e lau jong musim ma ko jong me try ni don kam e try jisu bi e kum ka jing sang kan thei ki GP assembly ya ka bor ka jong musim ma ko jong me na ba klem ma o try jisu bi ngim la ban yang ngim la ban pendep e baro henry lang ba ka jing don kat ka jong me ba ka jing pen ko bor ka jong me try ba ki e baro bangin la pen pendep kin long ka bor ba ka burom ya ka keteng ka jong me ngi duai khmat jong me aplay lang ba ka jing don kat ka jong me lang ba ka ni ka balang hang ni hanong saulia ya ka ba ki ko try jisu bi da ka men sem ka jing kmen ba da ka jing men sem ka jing shit hem kilap liang yang ko jisu bi kom ka jing sang kan thai ki GP assembly da ka men sem ka jing ka men sem ba ka khmat ka ba phu sam ki ngi ai ya ka jing u tang shami ba ngi duai ru try jisu bi
na ka benta ka ni ka balang hang ni hanong solia snow sen ai ben ye don rang kat lembal ka jong ka balang ka jong me lembal ka wei pa ka wei ka rampe yeng kristan ka ba don ha po jong ka ko trai ai bo me se ma ko jong me undai ai lai le hap leng jong ki ko trai na du ki nong sarai jong ka balang ba ra kum juru ki seng ki ba per pe ki long ka me ba ki khun sam lai jong ka balang ai ba ka jing e ki jong me ka nang hem ka nang san chi ka ba jliu jong ka jing ka don ut ka jong ki ba ki nang e ba khan e ye me up lai ba ni ki jong ka ni ka patei ba do ki nang ya ban pandon bu ram ba do ki lang ki sakhi ko trai ha ki ski ba ki por baro ka jing em ka jong ki kar khu kar pang na trai chi su bi e ha ka ni ka por ngat tuai kum chu na ka ben ta ki nang ki kam jong ka jing seng kan thai assembly kham ta be ki ba long khmat is share percent but ki secretary ki ne ki long ki nang ya lam ki ba khmat e a trai chi su bi e ha ka ni ka jing sakri ba ha ki por baro ki ba ka jing seng kan thai ki ji peace assembly ka don kam ki duai ka jing pesai bor ka jong ma sim ba ko jong me na ka ben ta jong ki ko trai ai ba ki ke baro ya ka ba ki kin sale ba kin pendap bat ha ka ni ka jing sakri ka jongi kin long da shisha ko trai ki ba ka bor ka jong man sim ba ko ki don rang kat lem ba ki ba ka jing start blai ka jong me ko trai chi su bi e kan don ba kan ya lam ve ya ki ke baro ki duai ha ka ni ka clip mat da trai chi su bi e na ka ben ta ka ni ka sni ka ba ka pang ha du ka sni ka ba la shai ya ka ba kum ka jing seng kan thai ki ji pi assembly ka la pen bai ka pang ya ka ni ka sni ba ka sni ka ba la shai ya ka ban rakhe pen don bu ram na ka ben ta ka ni na ka ben ta ka kan thai ka si ka ban nang kong e ka bla liang ya me Jesus Christ bat unong pen im jong ka drai ka long ka kan thai ka ba start na ki ba start ka bla dap na ka bor ka jong man sim ba ko jong me na mar ka jing e ke jong me ko trai ya ka ni ka ri ka bi e ke jong i me la kar kho ya la ka jong ka sakri ka jong me ka ban nang kong e ka na bon sawian apleng ki jing e apleng ki jing ten ju apleng ki sia ki ba thar ya ka jing em ka jong ka kam sam la khan ya trai chi su bi hen rai ka la rai hala de mar wai ban liang ya me Jesus Christ bo trai kam sam la sep ding ya kita ki jing ten ju ki ba meding ha ka jing em jong ka ba da hadu ba ko la dai ban ya pu hen rai kam sam la sep ding trai ngi ai ngo ya me balang ba ka jing ya seng kan thai assembly ko trai ngila yo bat ngila roi kat ni ka buram ngi ai sam me ko Jesus bi ai bor ya la ka jong ki sakri ki jong me kum ka jing ya seng kan thai ki ji pi ko trai hoi jing is nyau thu ba gi dai ban mat isi bun ki jing e ba ki jing ale ha ki jing ya lan ti ban trai ka kam ka jong me a trai Jesus en rei ngi duai ya ka bor ka jing pesai bor ka jong me sim ba ko jong me ai ba mangai ru kum ki kon kan thai jong ka jing ya seng kan thai ki ji pi assembly ngi nam sep jing ya kita ki bor ki jong ka ni ka perthai ban ngi nam khan ya kita ki jing pensin tam ba ki kan ra bi en rei ai ba ngi nang ya se prang ban trai dap ya ka kam ka jing pen em ka jong me ko trai ha ki ni ki sni ki ba khat du ki ba long ki sni ki jing wan ki jong me ka ba hajan do ban kop yang i trai da ka bor ka jong man sim ba ko jong me ba da ka bor ka ding ka jong man sim ba ko jong me nang bangin long ki ba ya na scam ko trai chi su bi kum ba ka na bon ka la ya na scam ha du ka sni ka ba ko jong ka jing em ka jong ka ya rap yang i wei pi wei ru kum ki kon kan thai jong ka jing ya sang kan thai ki ji pi assembly bangin nam snow ting nam snow khau e ya ki bor ki jong ka ni ka per thai ko trai ki ba kar hu ha ki ni ki sni ki ba menta ki ba pen tiang ya ki jing ai ka jong i trai nang bangin long kita ki ba siap tiang wei ni ki ba phai den no na ka ni ka jing ai ki bangin lang ai ha me en rai ya rap yang i trai chi su bi bangin ngau ya ka tien ka ba ka jong me ka ba ong to wat siap tiang ya kita ki ba beliap ya ka do en rai tom bi kham siap tiang ya tau bala ban beliap ya ka met bat kum ju ya ka men sim man pret che ka du jok kar kho ya la ki jong ki sak ri jong ka jing seng kan thai ko trai pen kop hangi ya ka ni ka men sim ka jing slur bat ba ka bor ka jong men sim ba ko jong me kan ya lai lo ya pleng jong i wei pi wei ngi duai ha ka ni ka klep mat ka ba men ta trai chi su bi do pen scam ma me ya ki kam ba ro ki ba ka jing ya seng kan thai ki ji pi assembly kan sa pen dep nang ba ka ni ka sni bat ha du ka sni ke bla shai ka burom ngi ai sa me ngau ri ki jing duai map e ki po para ku musem ha ka ka teng Jesus Christ nang pen im duai amen Kublai si bon kong ya ke jing pole jong phi ne ka tin ke jong blai bat kum ju ru ya ke jing twai mentangin poi pat se ka wei ke benta ngin yo no e ke jing kran pediang
na kabalang na Reverend J.M. Pasa, Pastor in Charge. Mrs. Chairperson, we belong nong yalam jong kajing Sengkentay Assembly. Kinong kit kambaro jong kajing Sengkentay KJP Assembly. Ngisngongu yublay kum kabalang hadian kajing penbej hipor balengkot bat kajing Sengkentay Assembly. Mangilaban pediang ya kani kajing Seng kabakerpang jong kajing dap sispa nyohusan senem kajing penbaptis dan di kajing long Kristan jong kakun kentay kabaningkong na pedanggi kasih ikong nabon sawian hagani kabalang jongi kendiat syapang kabalang dari Wales lengbaka Calvinistic Methodist Church of Wales kalapha yu missionary ubaningkong du jongka usahab Thomas Jones ubaningkong lembari kurim jong yu Imam Annie Jones kibalon poi hangni hasora nong saulia haka arpu arteri ujun khat praspa saupuai bat nganget kini kadi kesnem kabasdang jong ka balang haka shatri jong ka Presbyterian Church of India bat kiwei hadin kumbasan snem jong jing treasure hem jong missionary ki beit ki jongi haka pratrik jong march khat praspa saupun rio layo ban penbaptis ki Kristan ki bandingkong do kata kalong yu amor bat urujon bat kani kalong kajing sedang jong kabalang hangni hanong saulia hadian jong kani ngisro tenat ru bah ka kanriu trik jong ubna Julai khat praspa saupupra layo bat ban penbaptis si ka kentai Kristan ka bandingkong do ka kong nabon sawian ka badai na kani kasnong ka mamarkap jongi na mau mulu sora haus nem khat praspa saupundai lajit teman besan bandingkong do yau tirasing Siem Malyang balajit sketri nengkong do yau amor kajingken show ka balulub nengkong do hakatupor kalong khat ar tengka haga bekut jong snem khat praspa sau kundai ki bekot jong ka balang ki don khat khandai ngut baro haswa jong ujumai jong ka snem khat praspa khandai punyo ka balang kala judon ni ka ying mani ka bamenta don hok tu lum jing tep Nrei deh haga snem khat praspa kandai pupra latei pat ya kani ka ying mani kum bakalong hadu mentah syuk para bangit bait haka presbytery ka balalong ha mau mulu hagi tarik lai hadu riu march khat praspa kandai pupundai usahab E.H. Williams ong kumni haba ukun tho syapang ka balang no saulia la ban ong bakani ka balang kalong ka model church haka jingbet berhenti haki baro don ki jinge seng man kamiet jong katayo haka jinge seng penpau kiawan bah don ke Christian Endeavor ru layo ban rakhi ka jidap sispa san pusnam juga balang haki tarik rahadu spoutrik November khat kandai spa kandai pun rio bat hoy ya ka jidap sispa nyo pusan snem juga balang ka balas sedang nadu ka pratrik umat arajar arpuai bala penkut akan riu trik umat arajar arpuah kila don hadu kumba lai pungut ki missionary bat ki pastor ki bala trei ka balang nadu ka snem khat praspa saupuai hadu ka snem arajar arpulai katukan ni sipang kijing don jegi Kristan nadu ka basdang juga balang haka basdang juga balang ka snem khat praspa saupun rio hadu ka praspa sanpo ki don khat khandai ngut ki dekot jong kabalang nang ta ka snem khat khandai spa khandai pusau hadu ki don hadu khandai spa laingut khat khandai spa khandai pusan ka bakentup ya kabalang mau kudok bat kabalang kut madan ki balong kitrat balang ka takopor ka jingdon briu ka long si hajar lai spa ngut hau bakut jong snem arjar arpuai nya don si hajar jong spa argut bat hadu kani ka basdang jong snem arjar arpulai baro ka jingdon jong ki briu ka long si hajar praspa ngut ngidon iwei pastor laingut ki temen besan bat khat wengut ki dekot jong komiti balang ngeyeng heni ka por Mrs. Chairperson na kaliang juga balang ban pediang ya pi baro da ka mensim juga jingit syaka balang ga jongi syaki yeng ki sem ki jongi bat ni sokmen ku bangloong ka besdang
namar kani ka lat kani ka kabu bat kani ka jingeseng ka kerpang ka balang ka yo ban priang ha kani ka snem ni priang namar kata sa jisin pat iki nongkit kam ki dekot bat ki delegates jong ka jingeseng kan thai KGP assembly ni priang kelum lang iki pastor ki moderator jong ka KGP assembly i Reverend GS Litan, Senior Administrative Secretary jong ka KGP Assembly Reverend SR Dakhar, Administrative Secretary Reverend RR Rapsang, kinong mi khmat nagaliang jong ki Sinod, nakalong ki moderator, ki Executive Secretary, ki Bayawan ban pensinga nyigi ka jingeseng. Ni priang sobharu ki pastor nagaliang jong ka Sora Presbytery, nagaliang jong ka Sora Mausmai District, ki pastor ki balong kinohikai juga Thomas Jones School of Mission ki bai don rengkat agani ke por bat ki wei ki pastor ni priang sobha na ke benta ki choir ki bawan ban ai ki jingeseng ki bawan ban ai ki jingruai ki banong ki jingeseng ki baper ni priang sobha ki nong ruhai penremen sim ki nong isim benta baro ni priang sobha ki Good News TV kabaay ka live streaming kani ka por lengba ki kor ni so kemen hadu kata ye kani ka lat sa jisin pat makum ka balang yo ban pediang ye kani ka jeseng ka bakerpang ni ai ngo ro yo blay bat ni duai ba blay ni snei ban kerku yang i lengba kani ka jingeseng baka nemlong tang ka jing rakhe ka jongi ya ka jing dap shispa nyo busan snem jo ka jing long kristan jong kani ka long keme ka baningkong Rekan long ka jing kerku ha ka bau mensim ba khuat un pensyat bor yangi ba bang ibi na ka de jingeseng kan long ka jing kerku ning kong ya ka balang jongi hang ni kan long ka jing kerku ya phi baro ki bai wan shik ni ka jingeseng bangin mi nang ni ki bri ki bayo ban pen kup bor ya ka bor ka bayai pen temai ha ka bangi la ban syakri o blai ha ki por ki ba e ki ba kum kini ki bangi dei ban ya kendu Hoi idon ka jing snow lem na ka benta ki para bangit jongi ha ka bekum ka ni ka por ki badan na ka jella Manipur namar ka jing sha shitom jongki na ka benta ka jinget bat ka ni ka penken mau yangi ka ni ka kristan ka baningkong ka bla sha ya ki jing e ki babon ha ka ban pediang yo Jesus Christ ai ba ka ni ka bensim kan ya ringkat lem bat ngi ha bangi mi na ka ni ka jing seng in mi ki kristan ki ba shirhem ki ba yai pen thmai na ka benta ka kerteng jong ublei na ka benta ka buram jong amen Kublai shibun pastor yaki jing pediang snob ha jong pi bat kham tam yaki jing pentip ki jong pi yangi ki baudon haganika jaka Kublai shibun yaki jing pediang snob ha jong pi mentangin poi segawai pat ka benta ngin yo no yaki jing kran lengkot na Mrs. Pretty Paslin, General Secretary, Jingeseng Kanthai, KGP Assembly. Ikong chairperson, ibalong chairperson jong Jingeseng Kanthai KGP Assembly, bapanya ya gani Jingeseng ni kapor. Ki pastor, ki bayadon rengkat batngi, kumalajer, Manisha Khmat, adu moderator jong ka assembly. Reverend GS Litan, Iban Saonville, ya umat, mau tablet shibit, Reverend SR Dakhar, belong Senior Executive Secretary, jong ka KGP Assembly, iba page bat iba in charge ro ingi ka Jingeseng Kanthai, iba don uga bentak makraw ban ai ka jingkran la syai ka sini. Reverend RR Rapsang, iba belong Administrative Secretary jong ka KGP Assembly. Ibadon la ka jong ka benta ka bangikum ka Jingeseng Kanthai ngin ai ha ka ba insaot ya ukik ndala wai ka Jingeseng ki moderator jong ka sinot mingi sinot sep ngi ki pastor ki balak benedon hangni si ki ba ngayo i pastor pariat pastor Arab sang kiwe ki pastor ki bangamla benjer ka teng ni ki bede na ka sora presbytery bat na ka sora district lesi ki balak bendon hangni Ngai kublai pi sa chisin haka kerteng ka baim bat ka banon bor tam ko jong tribe no pulim jing Jesus Christ kublai shibu ni ka jing wan jong pi ka jing khot jongi haka ba ngai scam ka jing don jong pi ka ai men sim yangi ki khun kan thei ki paranong kit kam
ki khot bat ki delegates jong ka jing sang kan thei ki ba wan she ka ni ka jing rakhi ki wei pat ki invites na ka jing sang kan thei ki ba pher ki bang la khot ka ni ka por nga yeng ha ka ni ka step na ka banta ban ai kat to ka ni ki jing kren ki ba lengkot na ki ba ya dei ba ka ni ka jing rakhi ya ka ni ka jing dap chispa anyo pusan snem ka jing long kristan dan ni ka jing pan baptis ya ka nabon sabian kumbangi la tip ka bala pan baptis ka khan riu Julai jong ka snem khat pras pa sau pra hang ni ha ka balang nong solia dei Reverend William Lewis saji sin ngas ngobon ong khublei shibun ya baro ki ba ya poi ba ki ba don lang sha ka ni ka jing rakhi ka jungi ya ka ni ka program ya ngu yu blei na mar ka jing alam ka jungu ngilala ban poi ha ka ni ka sngi kat ni ban ya don lang ha ka ni ka yeng ka ba kentang ka jong ublei ha ka bangin yo ban syakri lang ya leng ba ka ni ka program ti kendiat menta ngan phai shi ka jing pan kre ya ka ni ka program ha ka jing shisha ka jing seng kan thei ki GP assembly kala priang ban rakhi ya ka ni ka jing dap chispa anjup san snem kana bon nadu ubnai November jong ka snem ar hajar khat khandai bat ka jing thmu ha ka por ka long ban rakhi ya ka ni ka jing dap chispa anjup san snem ha usnem ar hajar ar poi te hendrei namar ba ka dei ru ka snem ar poi ki dei ki tu snem ki bangi mat ya ka khlam ka pandemic mo ndakadaw hadin ki jing ya perkhat ka stip committee jong ka jing sang thei ki GP assembly kala yakut ban pentip ya ka ni ka kam syaka GP assembly bat ka GP assembly ha ka jing alang perkhat kam ka bakterpang jong ka jing sang kan thei GP assembly ka balalong ha ka balang la yung khra ha ka khandai tarik jong banai April jong ka snam ar huwei kala ay ka shithi bakalasha ya ka jing sang kan thei ban rakhi ya ka ni ka jing thmu house name ar hajar ar huwei rei hadin pat bale syong perkhat ha lalap baka ni ka snem ar hajar ar huwei kam pat dei ka snem ka jing dap chispa nyu kusan snem rei syong perkhat biang hadin malawat jing tip bala shemba ka snem ka balapan baptis ya ka nabon ka dei house name shiajar praspa sau kupra ban hangta ka stip committee galay kut ban rakhi biang ban penkre ya ka jing rakhi ya ka ni ka jing dap chispa anjup san snem ha unu snem ar hajar ar pulai la tho ban la pentip biang syaka GP assembly bangin rakhi ya ka ni ka jing rakhi ha snem ar hajar ar pulai andrei nisngodiaw ban ong ba Nilayo apat ya ka shithi na ka GP assembly house name ar hajar ar pulai ha ubnai mat habakut jong ka snem ar hajar ar pulai ha ubnai mat ba ila pen sange ya ka ni ka jing rakhi da ka ba ki pen syong nong rim ba la ai la dep ai lupa ya ka sngi ka bakar pang ya ki kan thei makin rakhi ya ka women's week but ka women's sunday ha ka tayo balai jong ubnai Julai man la ka snem Pumta ka jing seng kan thei ka GP assembly adien ki jing kren ki babania bat da ka mensim ka bas nguk ya kala yakut ban tho biang syaka ki GP assembly ban pensyai ru bagani ka jing rakhi ya ka women's week bat ka women's sunday la ai bor da ki synod om da ka ki GP assembly ndrai ngis nguk men adien ka ni bahaka ba haga lai pawai trik jong ubnai ma jong snem arjar ar pulai ila yo pediang ya kesithi na ka GP assembly bakala sya ini ban rakhi ya kani ka jing rakhi jing dap chispa anjung san snem ka jing long kristan kana bon gumta ka por ka balengkot haga GP assembly ka pangila balalong ka balang sutenga abna April jong ka snem arjar ko ar ngila pediang bala menjur ban rakhi ya kani ha unus nem arajar akulai ngin sedang ya ka bat ngin penkut pat haus nem arajar akusau na ka benta ka jing peli ya kani ka celebration ngilas ngudai ban terwa sya ka balang nong saulia ka balong ka jaka ka balapan baptis ya kan nabon bat ban penkut pat ya ka ha ka wai pat ka balang ha ka sinod mingi ka thim na ka benta ka ni ka jing rakhi kumbang ilyo i ki program kalong ikan thei bat ka mensim jing syakri
pakai ke jing temu jong ke jing seng kentai KGP Assembly haba ka perkhat ban penkre ya kan ni ke jing rakhi oi kumbangi layak snow ya ke jing thu ya ke history pang kan nabon ti kum kadak bangin nyu kor ya ke jing em bad ki kam jong kan nabon ngila snow dai ban pensa jing kan mau ya ke ni ke jing em ya ke jing trei ke jong ka kum kata ka Kristen na pedenggi kenthei ke bandeng kong bat kalong ru kenong hikai kenthei ke bandeng kong apok ni ka than syatai lambi ngi jong keri India ke jungi bat hak itu kipor ngitip baka kam hikai school kadai ka kam jong ke jing yalap bat ke jing len ladi jong kanabon ban IT hau nong pen im kum bakalong usok ning kong na pedenggi kenthei kala penlong yangi kum ke seng kenthei bas ngudai ban penne ban pensa jing kan mau daga bale halor jong kani ke jing im bat ke jing long jong ka kumta halor jong kani ke jing tmu ke jing seng kan thei kala ngudai ba ngin pen klan ya ke jing yalap ya ke gospel ani ke jing tray mission daga ba an pli ya ke mission ani ke project ha ke kerteng jong kan nabon bat ya kani ka kam ngidang perkhat bat ngi kermen bangin la banle ya ka kadak ban pensa jing kan mau ya ke ni ke jing rakhe ya ke jing dap chispa an san snem la perkhat ru ban shna ya ki mementos ban pensa jing kan mau bat ki ban long ru kalat ban pen mi fon da ka ba andi ki naduk menta ka sni shibet hadin bangi la dep ban release ki lap ka jing sang kan thai ka pan bai ru ban bu yong mau nong rem mau tablet ha ka balang nong saulia ban pensa jing kan mau ya kan nabon bat ban pensa jing kan mau ru ya kan ni ke jing rakhi jong ke jing seng kan thei assembly nang ta ke jing seng kan thei kala kut ru ban penmi igi souvenir ban bu igi jing tho ki history shaphang jong ke jing long jing em kan nabon ya ka ba ngi kermen bangin salak ban penmi bat ban le ya kan ni hau ar jar ar kusa bangin don ru ke program hapo jong ke snem kum ke panel discussion ki consultation bat ki wei pat ki program iba ya dei bat ke jing im jong kanabon ngila pha snaru iko wei ke jing ruai helor jong ni ka team ya ka ban ruai de ki no sim benta baro adu ki khot ki delegates hakapor bengi penlong ya ki jing rakhi bat ngila de ban pha ya ka ni shadu ki balang hapo jong ke KGP Assembly bat ngila de rupan ruai ka haki hakani ka women's week bat ka women's Sunday bat ngin sarwai kani ka jirwai la shai ka sngi sngu komen ba I temen basan IW khasono ila ko ngu bat la pan kre ini kani ka jirwai ka bangin sayo ban ruai bat ka wei ka bakam karpang ru ka bangi la pan kre hakani ka jingrakhi ka long bangin invite ya ka Presbyterian Church of Wales ya ka women department ha ka snem arjar apusal ringi ayu yo blai ba pedeng jing lengkot jong kapor ngila yo ban penbet ya Reverend Nan Powell Davis I belong I General Secretary jong ke Presbyterian Church of Wales ba ila kloy ruban pediang ban I greetings ha kan ka celebration ko bamenta la shai ka sngi ha ka por shi beje steng kum to kumbang ilio I program kumta kum beje seng ke KGP Assembly I pan pau beje sungu yo blai ya ke jing alam ke jong yangi bat kum ju ya ka balang nong saulia apdeng ke jing lengkot jong kapor ringi la yo ban pen kre ya kan ke program kum ni kum bakalong jena mar kata ke jing lengkot jong kapor let's see I don shibun ki jing bakla ki jing duna I don shibun ki jing bombet ki jing bombyang na kaliang jing kum beje sang ke KGP Assembly langsung pan map ya kan ke jing bom let's see ki jing bombet ki jing bombyang ki jing duna hang len tai ki babun bapila ban syam Ikermen bangin ya ma bangin ya klet ikini na ka benta ka burom ka jong belai bangin pen kraw ya ka leng ba jong kini ka celebration sakawai ha ka jing pen krek ka jong kini ka program kada waru igi jing lut ki babon kumta sngo kini ka pon ka shim kini ka lat man karpat ban appeal sa sisin pat ikit khot bat ki delegates jong ka KGP Assembly bangin ya sno ktilang ban ya no senyang syakni ka fon jong kini ke jing rakhi kini ke jing dap sispa ni pesan snem da ka bangin ya thit ru ya kini ki memento sibit hadin bala de ban release ki kat ka bangila bat lesi la dalong ka bala ina senyang ru leng bagi donation bat kat ka bangis nula
Badi kini ki mementus ngelekut bangin di gindo mentakas ni lasai bat hadu kan jing penkut ikan celebration ka bangin sale hau arjar ar pusau. Namar kata haswa bangan syom snu man kentu wingi ki para kan thai tam. Ba ai ba leng ba jong kani ka jing rakhi ka jing yo jing iban rakhi. Ya kani ka jing dap chispa anyo san snem ka jing long kristan kan naban sobian. Kan ai man sim yangi ki kan thai kan pen kan mau wingi ya kani ka para kan thai ka jungi ka bala IT lot ila di met bat man sim ban syakri utrai. Ai ba kani ka jing rakhi kan ra ya man sim jungi ru mengirungin teng ban syakri ya utrai ban nong penem jungi kat bau blay udang pensa ingaslah jangan kende blay shibu ni pi barok sa sisien par kani kapor blay un kurku blay un yarap ini bad undon rangkat ingin lu sedang lu bekut jangan ni celebration la ka benta ka buram jungu amen. Ko blay shibun ye sekretari jangi ibla ai ka jing pentip hangi ya kitu ki benta baro ka ba ilajer kerteng tika syong hangi ki ba yo sngo menta ka ka bangi wi dei ban le shikentien na ka benta ka jing rakhi ya kani kan nabon sawian ka sulong tangkum ka jing pen kan mau ba ka jing rakhi jongi ki kan thei ya ka women's week Women's Sunday kalong bala ai daki sinod ki jongi ngisngongo kerpang ya ke sinod sepngi kabala yo ya ke vision jongka bala day ban kentiu lam ki kentai ban ra lam ki kentai kam sejrong da ka bangi ngilapan na ke sinod sepngi haka por bengilia pia mingi bat sepngi Bat kumta ka sinot sep ngi ka bala ai ning kong ya ka Women's Week Women's Sunday nadu usnem ar hajar san menta kala dap kumbakat prasnem ye ai ngu yo ble hadin mangila yo mangi ki sinot sep ni saki mingiru kilia panlem bat kiru kila yo kumta mingi sep ni rakhe ya ka Women's Week halor ka nong rim jong ka jinglong kristan ka nabon sawian dei ka ni ka kenthei ka bala penim mensim yang ki kenthei kristan mingi bat sep ni bat menta pinyu bat pinyu snow bangi ki kenthei ngila nang kiu seprang ki bom ju nang keren kela nang keren ki bom ju nang ruai kela nang ruai ki bom ju ya simbenta wat ka polis dang menta kili mi bat menta ngila sedang roy bat nginang ya roy kat badang mi kawe kapor hadin kawe pan aingu yo blay ya ke jing plilat jong u yang ki kun kan thei bat kham tam ha kani ka sngi ka bakerpang ka bangirakhi ya kani ka jubili ngam tip sakat nongut ki bala ban yo e ka jubili pat ka bangin rakhi ya ka nabon sa arspa snem samano bania im sa arspa snem bakan dap ka nabon arspa te sa arfosan snem dongin ya kenya lagi singi bagi por langidang la ne em ban kenjo syakani ka jubili ka bangin sarakhi biang hadin te hakani ka por suwa bangin poi ya ka jingkren bat ban pli ya une umau sa jingken mau da moderator jongi Reverend G.S. Litan pastor sahisin pan ngi pediang snobhaya pi ya ka jing pelaj por jong pi bat ya ka jing e jong pi ya ngi ki kentai ka jing wan jong pi ka pen pau ya ka jing kersan jong pi kat nu ngi sngo kemen ngi dap men sim bangi so shirhem ban rakhi haba ki longpa ki jongi ki pastor ki badan hang ni ki temen basan ki ailem ka kti kamon ka kti ka diang ban kersan yang ngi ki kentai bangin ang yai seprang hakaba pen priang ya ka gospel ke jing penim bat chua bangin yo ke jing kren ke jing pastor ngin ya ruai ke jing ruai ka ba lai spa riu
cái chừng rồi trong cái nắp bón nó bị yo i hay cái chỗ kia chừng bên mỹ cái phim trong cái nắp bón lái spa riu ngaji yo Yesu balayap jeng kerdu jonga ban pendam unong ya lam ru mauhi ban lam yanga shaneng sekli ha uni dengan let's no ha ya ungan syakri kat bala kinong syun lagi ker saudong yu try jonga kimla penmong tung ya yang lang barok man ruai ini kecruai Gajian yu Jesu balayam jeng kerdu jonga ban pendam unong ya lam rumah ohe ban lam ya shaneng shakle Chairperson Jongjing Singh Thai KGP Assembly Kinongket Kam Jongjing Singh Thai Baro Kumju Kidikot Jong Agility Committee Ki delegates Ki Palawan Seganika Jing Singh Kabakerpang Motor elect Johnny Ren WP Marbanyang Ki Nongket Kam
nagas not mingi, but nagas not setngi. Ki Anusip Secretary, Jong Assembly Kejangi, Reverend S. Atakar, but Reverend Nara Rapsang, Kinong Mikmat Nakasora Presbytery, but Kiwaypat Kishakot Sobha, Nagri Boy Synod, but Kamjur Nakasinot Provisional Pedeng. Nangkonong siap Hanegapur, ngapan pa ko jes ngungu yo blay, namar bo blay, ulpenyo hangi gani galat, ban pendon berom yu hagani gesngi kabakerpang, jong kajingdap cispa ni phusan snam kejolong Kristan, jong gani keperbangai kejangi kabenangkong kanabon sawian. Ban ngai ko bleru yu pi wei ha keteng jong tunai ban im jangi Yesus Kristus. Ban ngai bagani kajing syakri ke jangi, kani kajir ke jangi kolong ke job, bat kamalong kajingat ku yangi wei pi wei. Habang ayeng he negapor ngamla kelam depan penmau yangi. Ya kajing shisha. Laga ktien ke jong blai. Langkot Hanegapor ngakwa ban kren hapreng jangi kum gajing slok naga ktien ga jong blai kabangin syam naiti bandan naga gospel yonis tunang gaba sipo dekat kaba sipo itu mentai boong ngalawan bakin yo aga jingem bakin yo kerhai yakaru ngalawan bakin yo ka jingim bat bakin yo kerhai yakaru bat ngakwa aruban puli yo ka to ka jirwai ka bangi jirwai ka namban ka balai phofra itu khot ibn kong boong jisu nang pun uwan chapothai kha hasam kulai bansha ibeng ai. O gaba pawalang buram yublay, buat yanga, tengin loy. Kano krau gajingi, kano krau gajisnay, bakano krau gajimap ejma tribe ublay. Baman bangilang longgi bregi bapop, uji sulongan man yak yapli namar gi pop bakaran kang jangi. Bat de namar gajing kabrau tribe jangi Jesus Christ. Ngiyo ni kapor kabakmen kumgani. Ban kan mau yani kasgi ka bakarpang ka jindap sispa nyupsan snem ka jelang Kristan jang perbangai ka jangi kanaban sawen belang ka wei ni kan te ka banangkong ka bla pedang yu trai man im jang Jesus Christ ban nya ingu kham tam atrai bublai nama ka jinga seng te ka jibe assembly ka la sim ni ka jing ke khle nagamata ban pandan buram men ka sngi ka bakrau nagamata ban don buram nyame atrai bublai namang ngi syukri kebala pedang nyame Jesus Kristus nang pun im jangi ban ngi dwai ko trai ker khu ni ka por ba ka jinga te ka jing slok ka jangi ka chipendap jangi ni ka pram kanam long tan ka jing thau buram jangi nam taki bre nang dai ban pendon buram nyame utrai ubla thau jangi babala seng la ka jang ka balang ban ngi dwai nama ka tahane ka por ko trai ker khu yangi Habang yo singaw ka ktien go jemay rap yangi atrai baka chimpusan gan long kat kam gamon go jama to singaw ka bango na mating jisungi duai amen. Habang ipai sakini ki atli ki mata nani ka ktien go jong blai bat nangani ko jurwai ngin syam balapan pau hangi bau Jesus Christ Ulawan sini kepercayai banwat daki beri kebadan hasni jena kepercayai ban penim ki ban ai ke jing em ke babam cokot uji sulawan bad uji su ulawat habakam gene ke por lesi kurang ke por ke babiang bangin kan mau bau blai ulawan langkong
haki perabangit jengi kebedanan Hari Wales. Bat nang tu lapa, yaki missionary, nangkong lapa, yau Thomas Jones. Haba boleh lawat, bawa Shem, yaki missionary, yau Thomas Jones. Ula penmat hu, ya kajing Shem mensim. Ula penmat hu, ya kajing Shem mensim, nak matapan sakhi yau Jesus Christ. Bat ka mensim kajong u. Kaya lam ban poi lene ban wan chane ka ri ka jangi uble ulawat ju bawla syam yu bawla mat e ka chipenim usngo tho ya ka chipenim ka jong trai bat im jangi Jesus Christ bat kumju ro u Thomas Jones ulawan chane ka ri ka jangi chane ka thai ka jangi nangong taman wat ya ki mensim ke ba kodor Kibadan syakini kirilum kasi bajang tia kejangi. Barnya aingo yo boleh. Bau boleh hakacingwat kejong ula syam. Nolor kiwe kibala priang yau Jesus Christ kemala penpau haga besnang hakacikiran priang ipsol JM pasa. Boleh ula syamru yakan naban. Kanaban kalau pedang yang terai jangi Jesus Christ. Kalau pedang yang kena kecingim, nama Jesus luang ngalawan makin yok kecingim. Kena kecingim, haba keren hang ni, hani kecing kejong belai, keren siapang kecinglang cingim mensim. Ke spiritual life, kecingim kebakan zaman mensim. Kebelang eternal, kebelang sigi bom jukut, kebelang forever. Kebam kutsu kelap pedang yau Jesus Christ kelap pedang yang mereka jingim. It is a life of joy. It's a life of joy. It is a life of peace. It's a life of power which is forever. Kajing im jong kajing kemen ban pedang yau Jesus Christ kano kolong ka ba kemen ka ba snow tiang ban perkhat latrai boro angi experience kini habangila pedang yau Jesus Christ kadon ka joy kadon ka jing kemen hagaman sem ka jongi ngam atitin makan laban ka dap ka joy ka jing kemen haga jing im ka jangka habakala pedang yau Jesus Christ ni tip ye gitu kijing khanglat kijing pencitom mo lagi bahaya yang hasam gitu kijing pencitom ya ka kijing khanglat nak senong kathau kijing sibon kamat ka yang geduk ka po hanre still kadang ke joy ban pedang yau Jesus Christ life of joy dang ke joy kijing kemen hanre ke jing sukro hapadeng ke thma jang ke jingale Katma ka bakan jaman si, katma ka bakan jado. Hanre kan naban kamat ya ka jingsuk ka peace. Hakadono ka jing im jaka. Baka the rice camp. Ka the rice camp. Ban batkat. Ya kata ka jinget ka bakadan. How try jangi Jesus Christ. Nama Jesus loang ngalawan bakin yok ka jing im. Bakin yok karhai ya karo. Kijingele ke bang jaman sim, kijingele baka jado, kila abandon ha kajing em ga jangka. And still kamat akan ka peace ka jingsuk ka jinghun aga mensi. What comes to not to along. Kamat ya kabor. Kabor ban job. Kabor ban job ikijingele. Hak kecing em go jangka, kahado bakalong ka Kristan ka bayay ne, how Jesus Christ hak kecing how try badan pun em jangi Jesus Christ. Tengam kuat man keren sibut, ngam kuat man keren sibut. Kalau mat deka joy, kalau mat deka peace, bakal mat deka power. Namar try jangi Jesus Christ uluan ban ai. Syakani ka percaya
nam ta kan naban nam ta jangi lang baro kibla ngai hotrai badapan em jangi Yesus tlenga kwa nama kata hane kapor baka jinge sengente ni aingo yau blai ba pidan ngi jinge sengente pila tre shitam pila sheme ka jinge kle pila long ki ba kloi man sha shitam nagam ta ka gospel jong Jesus Christ lakalong ha level jong KJP assembly lakalong ha level jong ki synod ki presbytery ki district ki balang pila le laka jong ka kamram kum ki long kini ngasudai ban pen pau ke sngongo ka karpang hakom gane ka sngi ka karpang ye phi ki kan thai baro ki bla kloi ban sha shitam nam ta ka gospel ke jong Jesus Christ tenang long ki bre ku sha ki ba yai sha shitam na ka mata ban yai wat namang dang dan sibon ki man sing ki wa kolor ki man pat sel pedang yo try ban pat im jangi u Jesus Christ kidan ki jaka wat tang ban yo sngoru kim pat yo sngo kadega kamram jangi yue piwe bat kam tam nya aingu ya ka jinga sengan thai kabla chim ngi ka jinga clear jinga seng ki pi assembly bala chim ngi jinga clear ban yalap yo Jesus Christ shekwe pat ban panem yaki dau try jangi u Jesus Christ toto hane ka por nama kata ngakan tu yangi bangi naman thai ban sakri yo try uplay jangi namau jisu longwan ban ai ka jing ban ai ka hairu hapdeng ki jing yele jong ka jing wai ka hairu ban pendap hangi om tang ki jing ka jaman sim Handre haki eki jidan kam ki jingi dap kerhai ke bamut haki eki jidan kam ki jingi nagamata ban saki yau Jesus Christ unang penim jingi ban yalap ke gospel katba utrai jingi Jesus Christ patwan lene shwa ka jingwan ka jong utrai jingi Jesus Christ ban shao yangi ni bote bat haka akher kasni unse I baka jingi sengente ban soong well done. Kum ngajinga sengante. My sons and daughters, ki kon chen lang ki kon kan thai janga. Pialap yau Jesus Christ. Bangon wat. Ya kemen sing ki bakodol. Ki badan kam ya ka jipu em. Ka badau try wat kan em Jesus. Obolem kur khu yangi. Ndagam ta ka burom jongo. Amen. Kublai shibun pastor. Ya ke jeng aiman sim ke jeng pi. Bat ke jeng kenturu kum yangi ki kentai ki bat telot bor. Banginang ya chakrang daka bor ke jeng nong pen em jumi u Jesus Christ. Di barok ngina sya skor ke jeng kran pastor. Tong inya perkhat halaki jeng ki men sim ke jeng ke ke bangi dewan le. Menta ngin poi syakani ka ban plino ya une u mau sa jengken mau ti shwa ban pli nga kerpat ya ka yeng baro ka we ngin snobha ban yeng kat ba moderator rengkat bat kin nokit kam lane pi pat baru ngin ya mi shabat ban pli ya utai mau sa jengken mau ndala dap pli ngin yo ya ka jing penher balun kum ka jing buram ka jing ai buram na ka bentakan ni ka nabon sawian bat ya ka ban penher ki balun dai kong bles mertong I ex-person jong ka KJP assembly kong ni dap ta ka jing sokmen ba pila pediang snobhaya ka ni ka jing khot jongi Bat pila long inong ya lam haki por ki ba mensua. Aingu yo blay ba pidang la ban poi rengkat bat ni ban penher ya kini ki balun ki ban long ke jingero yo blay. Ti hak ne ka por. Dala dep ban penher balun ngin sirung biang hayeng mani bat ngin sayo ya ki jingroi ko bayar bat ki program ki badangsa. Do subhangin ya yang lang baro.
Kalong ba ni ulai hat nong trei hapo jong ka kaseri jong ka sorkar pareng ha ka po ulale se kata ka jing kulun mar hayeng jong ka nabon laker saudong laki bahayeng jong ka nabon ha ka po namar bakim sya su ya ka bakan lek pai bat ki mem missionary te kumta une ulai hat onda haba ula poi hakata jaka ula ong kumni hakamat jong topai ba ko na bon ka ei ka mon jong pa ban sa hani ni ban lek pai pat sya ka yeng mission kana bon kala jubab da ka baskem bahkan lek pai pat sya yeng mission badai hangta bangalayo ya ka ketien ulai ka bahikai yang siapang unong pendiam bakodor ini kikentian ru kinlong ki momentus ya kijing mut jing perhat jing ibaro ki bayadon hakne kepor ya kini kikentian lasot na kakot balathok ha unong yalam Kristan na do Julai kat kendai spaar ha do Desember kat kendai spa lai penriu dai Mr. Barlu Emlundo ya kena kikentian ya bangalayo ya kaban pensengau wipi ha kena kepor te kanang kenum siam ya kepor blai undon dekat bani ngin ken ma ya ketian ke jong blai ong tu long slur bat tu long klan pi baro ki bangai doktra te kumta yang pelatno ya kena ka momentus haga kerteng ke jong blai pa blai kuon blai musim bakuon yang pelaj ikan ni kamu mentus bakal long ke jing sa jing kan mau bangin kan mau ke jing slur jong kan ke kuon kan thai bakor do blai ker ku yang hilang baro kani kedai ka momentus keba jadi senggen thai ke JP assembly kalapli dengan pelat ni kini minta nadukkan ni sengi setang sipang layo ban kiat ya kini ki momentus ki jomi na kebenta ke buram ke jong blai amin na kebenta kani ka momentus balah pelat nengkong ni kepo na kebenta jong ka jing senggen thai assembly ngayang ni ban ai subha ya pastor in charge jong kani ka balang ya pastor in charge jong ka balang nong saulia ka subha mana ai subha ya kabalang saulia na kebenta ke ni senggen thai ke JP sinap seni ai kira ngayang ne ban ai kan ka momento na ka benta I moderator jongka KJP assembly mentangin poi sa ka wei pat ka benta kublai sibun kong mel na ka benta ki kentin jong pi ha ka ni ka por ba phila pelai ya ka ni ka momentu ngin poi menta sa ka jing pen bena
na ka jing sing kan thei KJP Assembly bat ndala deb nang ni ka jing pen bana na ka balang nong sawia Kumni menta kat bangi dang sam ni ki mementos syaki invites ni asngo yang jing pen bana Dian balawai kani ka jing seng ni ban ot yu kek ha plau jong ni ka ying mani ban ot ban duai ban ot yu kek la shania Reverend RR Rapsang Administrative Secretary KJP Assembly takapor baji hadu saw baji in yo apat ika panel discussion hang ni po ying mani Chairperson the Mrs. W.A. Soklet Police Dang Baduai the Mrs. Yuan Ki Suliang the moderator yang kini ke panel discussion the Mrs. Apira Suliang the panelists the Mrs. Bakor Dor W. Banet Mrs. Gloria Patricia Pochna the Reverend J.M. Pasa kaphang jong kini ke panel discussion kalong ki kenthei ki nong tei ya kalawai Inyo ikijing penbena bat kijing penwai. Tuki dia bat kilong kijing pentip naka liang jong kabalang. Naka benta jong tuki delegates baru ke bang lawan jadi kijing seng. Lesia kidon tuki bampat pendap ya ka ban register. Dikila ban le akam tahan teh berenda jong ka yang mania te kabang idon ban kerpat na kabenta jong hilang am tangi kita leges na nadu kinam ketkam baro ki bawan ha ni kapol leng bajong ni kaji seng te kum kabalang ngila penkhre ya ka jing bam step na kabenta jong hilang baro ti hadir balawai kini kaji seng ngini runglang ti ha yang school te kumba iha ka program ka don ru kaji pat cake Tena kaliang jong ini sekretari ilapan baik menang dia nak kebentaban pun khria ya kasah. Tekum kabalang ila ya le ya kataru. Dia lada don. Kita ke belada bam kham menang step ila ban ya le kata ban simbentan kasaru kabang ila perkhria. Pat kom juru nak kebenta baru alang. Ha kabang ini yo ban simbentan lang nak salah ni nak jakat kom kejing supit kejong fihi. Dia kawai pat kalong nak kebenta jong kita delikes. Hadian balawai ke jing sing kaba arbaje siben ikir pat ya pi pen ambe ang teh berada kadang bagi laban pati pat ya pi sek tu ki yeng ki ba ngi lapan bet kadang ba ki tu ki ba dei banik pen poi ya pi kin suk tikani ke dei ka jingkir pat na ka benta jong ki tu barong te susuru na ka benta jong ki standing choir jong ka jing sing samla sara presbytery ki bel aero ai mentan mestep aka jing sisa ko kon ni tu pi Ngilapan kria ekawi kejing, hantai ke dong mau kesien, hayeng kong balbara, nak benta kejing, bam cabet ke jong pi. Tenri nak benta jong pi lu, kumbang along mentan ngilapan kria lang na dia bos school. Tenri nak benta jong kejan met sibet, ngila kerpat bapin dong pali pai. Sekijeng ke jong pi, henri ngini apa hadir balawai ke jeseng, bat pila bani sim benta pat nak kata kejing kabang ngila apa pun kria. Kadang ba kadang belum kejing long be jing kabalang nomor kiki lapan kria. Nak benta kejamit, tenang benta jong pi. Mentama step pila ban le kunta ban le chwa yung school but unda miat pat finish te gadong mau sim kata kadi yung jong balbara ligdo but kin sayalam ni pi sia katu yung te nak benta ki pat ki jing dong kam ki bangin se dong kam ngin sanang ni pentip si bacan met Dau kublai sibun ikini kijing pen baro ban ngin subha ban pediang yaki bat ban le ek badot kam. Ti ngilapoi mata siku bakut kublai sibun ikini sibenta baro jokani ke program nadu sedang hadu bakut ublai ula kerku yangi ula ayangi kamar yang kebabiang klem kijing penwit bahau blai ki baro kilong kibala ai ngoi ublai mentang ini poin nak seban penwai ini yang lang ban ruai ke jeng ruai ke sanspa nyok hoi sanspa nyok hoi ben krau yu Yesus Kristus utrai pi baro jiu nomdu ki angel neng bat ripui
do buram you to terter barok di dekat Ban crow you Jesus Christ who try Pi ba ro ju nom do Pi ba ro ju nom do Ki angel neng bat ki riu ku to bo Buram, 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 to buram, ya pi baro bala ya dangen ke martel baro ke martel Kakma utrai klamdo totem doita raha boneng banbo ram boram Boram, boram, ban boram ya pi baro ke baring men sim hapo kaboneng ro hapo Kerpaat I moderator in subhaban ai kita kupen wai. Habawai no tenega pori kerpato ai bagi jingai ai gebdau Jesus Kristus trai kajinge kijang blei bo pa lem slot jaman sem bakoi tenga lai hoi blei una yai shong yai sa lembat kajinge sing te KGP assembly lembat bangi baro lembat ki para pengai beto na kanang slak pertai na do manta chiri ki bam jukut amen.